ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Namar ka jing ngam menti jong ka sarkar jilla halor ki mat jing dawa balabu ki nohi ka school SSA ki bedan po ka Shatri jong ka Meghalaya SSA School Association haka arpu artari ko benar risau arajar arpu wei kila shim da ka rai ban penlong da ka jinjai rally hanong ba Shillong. Unong ilang barang ba jong ka MSSA SA uba Aristotle Rembai habaya keren mat kilar pathai kubor ha Shillong Press Club ulaya thu baki mat jing dawa ki baka seng kalabu hakmat ka sarkar jilla ki long ha ka baya dei bat ka rukom pen bai ye ka jing seu tulop ka jing pen keu ye ka tulop jong ki khat 8000 sanspa sa huaingut ki nong hikai school SSA ki badan po ka jilla Meghalaya Kajing dawa ban penken ria ano ye ki khat 8000 sanspa sa puwengut ki nong hikai ne ka State Implementation Society syakatanat puli puthi jong ka sarkar jilla kum ki regular teachers kat kum ki kendon jong ka RTE Act 2009 bat ka SSA RTE norms bat ban perlai no ye ka tulop barang sa jong ubnai jilleu ubnai naitung ubnai nailar bat ubnai nailur ka badang sa teng hadu menta de hadin bangi klem shem yo ya ka respond lani ka nuka jubab na kaliang jong ka government hadin mangi ade perlong ya ka first phase protest te kumbangi la rai to ka singi la ya shakmat ngi perlong pat ya ka second phase protest kata ha ka khatwei bar khat atrik jong bunai October jong mataw snem ka bade ka 2 days mass casual leave ka babaro kino hika SSA kila shim shuti na ki school jong ki nimanta arsni hadin mangil ade ban pelong yakini ki artli ki program jingi ki jongi hadu menta menne nim shem yo kanu ka respond lani ka positive sign na kaliang jong ka government te menta ka singi ngila court ya ka general executive committee yang ka central body but da ka we ka sur ngila shim ya ka rai bangin ya shakmat ka third phase protest but hakani ka third phase protest ngila rai ban pelong da ka mass rally hangni hapo nong ba Shillong haka ndai trik jong ubnai November jong mataw snem te kani kadai ka rai ka ba ngimban si banshim namar ba ka government kala penbore ni banshim ya kani ka rai ban pelong da ka mass rally hang ni hapo nong ba Shillong war hakum kani ka por bangidang mo ka jela jingi karang ikon persya yo ni uklam COVID-19 handa ni na kaling jong kino ka SSA kumba pili TV ka tulok ni kam shem yo mentala sawnai menta san manai running kalong ka ka bala shitom yangi ladangi phai hakino ki akibenta ki paper ka ja ha bai dei bat ka jingim jungi ka ba mat ka singi ni banse mai tho tan da ka we ka sur ngala shim ya ka rai menta singi ban ya shakmat ya ka third phase protest kata ka de ka mass rally hang ni po nong ba Shillong ka khandai ki jong na November jong ta sna yo iya ka statement mo ka bala ai da I honorable minister bodong ni isa bui yong ba ka jingbom na ban siu ya kan ni ka tulok shikino ka SSA kadina ka daw ba ka state government ka claim pa yo ya kan ni ka pisa ka balik ka first installment na ka Ministry of Education te akabai de berkane nakaliang jungi ka association kanang bangin lab ya ka jing sisya pa hangno ka don ka tagagap sma akan ritrik job banai October dong taw snem ngila file da ka RTI hapo Ministry of Education Government of India ban ngila pan ya ka jing pensay ba nakai ka daw ba ka Ministry of Education jong ka sarkar India ka slem ban pa ya ka ni ka fund jong ka first installment sya ka Government of Meghalaya bat kumba kalau menta ngidang up ya ka jubab ka bai de bat kani ka RTI ka bangila de ban fight ti mare yo ya ka jubab ngin sa pentip spi kala patai kubor ka jubab ka bangin yo apa nak tema apa ya ka bai de bat kani ka pentamo kumba pi ong ba aga jing sisya kila don ki guidelines ki provision ki padan hapo ka RTI ki bala kren sha hang tu ba nada jia ba ka central government ka slem ban pha ya ka phone ka state government ka de ban manage lo pa na ka bot cho ka state pa kadang ba kadang siu kam tam ka ba de bar ka tulop jongki no hi ka si pi ha ba de bar ka ne ngingis ngona ka liang jongi ba
kam da don kam yang ni nak kalian jong ka association banak pensengau ya ke government nama ki guidelines ki la don war ki chiti na po Ministry of Education na do ki snem 8000 khat riu khat nyu termo kila de pa baro ki sarkar jilla hapo ri India berkumjuru se ki union territories ba kila krensha hang to ba la ja ba ka central government ka slem ban pa ya ka fund tikat kum ka provision jong ka RTA kata ka section 7 clause 5 kala krensha hang to ba ki jilla ba per hapo ri India ki ha ban nang penkret lopa ya ka fund ba kin dang siu lopa kam tam ha ka bai de bat ka salary jong ki no hikai SSA tiku ba mentan isnga ba habala don ki guidelines habala don ki provision tika government kala ade ban shim ya kini ki senjam teladang ladangi pek pada ka jela Meghalaya jungi mau kembang le ya ka statement bala aida i education minister badon burom jungi isu ong baik ba mla ban le mla ban siu na ka pla jong ka state hab up be ya kata ka pisa na po central government tika ne kala long la ngi ladangi pa ya ka ne ka statement ngi kalong he is so irresponsible as a minister Ang jing siya kung minister wala day ban shim ya kisin jam ban I pressure siya ka central government lada ka day hakano kanu krokom ma lani ban I pressure hapo finance department jong ka state government bakandang pekre lopa ya ki kibai pat alternative bakidang siulopa na ka state hanengim yo i ka bakong kata hanengim yo i beja ka statement bala ikren shy be ba on siga katulog jungi ka badang sa hadu banyo ya kapisa nang te kapaarpat nang ta ngakwa ban bu jingkli ya government laraja bangi kinohikai SSA ngi kren kumba kren i minister badon brom jongka education isar laknan rembui larangi ong ba ngin sange no ban lecture school tat hadu ba ka sorkar kan siu ya katulog badang sa jungi lani ngin sange no ban pendep ya ki program ki ba per ki ba ka sorkar ka pa haki school bangi ha ban pendep ban summit ya ki report par kunta terter kumut kai ka ban ja bar kai ka ban long ya ka state jongi tingi na kaliang jongi kinoni kai ngis ngau ba as a responsible citizen mo jong ka state Meghalaya par kumjuru kun ki ta kinoi kai badon ya ka chiki kli ya kalawe jong ki kana school kumjuru ya kalawe jong ka state hi borok kawe ngis ngau ba bangin shim ya kan ka senjam bangin syukran kum bakran education minister iso kom lo kapade tingi subo ka jing kentu ka jing kerpat na kaliang jong ka association ba ngau ha bana kaliang jong education minister aka jaka ba inshu ong ban apsa ya kata ka phone na po central government thau no ki way ki lat ki lenti ki way pat ki alternative ways bat nang silupa ya kan ka tulop sengiki no ikai SSA kepala ipan nang tangi kwa ban paru ya ka kubor ka basai sa ka government lang baju pi kala tai kubor ba yo ba ka government ka sngato bakla mo lada dia ba kan siu no ya kan ni ka tulop jongi sa na ingin sange no ka chingi KM ni kwa ban kren be da basai ba lada ka siu ma kana ya kan ni ka tulop jongi sa banai nginom sange ka chingi ki namar kidang don sa artli ki issue ki balong very important ki bangi ni kwa ba ka government ka hab ban shim no ya ka appropriate action at the earliest ka banon kom kalong ba ban penkendria ya baro kini ki existing SE teachers banon ka arah jarsan spa sa kuwengut na po state implementation society sha po state education department on regular basis pi balai ni dawaya kan ni tribe baro affiliative bahaka Southrik jong unai August jong tausnem nakaliang jong ka Sarkar India lengba ka committee kepala tip lengkot kum ka CCEA kala shim ya ka rai berkala aero ya ka approval bahkan extend ya ka ni ka scheme samagra shiksha abhiyan for another 5 years berkata kan sedang lado 1st April 2021 but kan kut haka 31st March 2026 tika ai ka bangi na kino kino hikai sing shifting ba kai ka banjiati hadin jo ka 31st March 2026 ada ka sarkar kam shim ya ka sinjam menta te kacingkali kami lano par kan shim nama
ita isan snem iladang ya mentala sa satang sau snem arbanai ini por ilong very short span of time kalong ka balang kot hadu kata kita kadau ni kwa ban kren da ka basai ba da ki palai makna ya ka tulop ru ngin ya pe sakmat ya ka chingi da kimpen urlong ya kini ki atli ki mat jing da wa jing to ka ba arpat ka bang da wa ban pentrikam ya ka pay structure kumjuru ban penkiu ya ka tulop jingi kino hikai sisli mo ya kan ni rungi da wa kat kum ka Chief Product hapo ka RT Act 2009 but ka State RTE Rules 2011. PE hadin ka jingwan jong ka ka RT Act 2009. Nakaliang jong ka Central Government kala ayla dia ka State Government bakin frame lalaki jong ki rules ki ban ya hapan pentrekam halaki jong ki jela. Tika Government of Meghalaya ru kala de ban frame ya ka rule. House name R1000 khatwe. Teha kan ka rule khamtam ha ka rule 18 mo hang tu kila thok ba ya kan ka service matter nang ta ki salary matters kini ba ro khoi ki benta jong ka state government bala tho la kren shairo hang tu ba kinong hikai ki dei ban yo ya ka jingsiu at par with a regular teachers khamtam ki tu kinong hikai ki bala thung na ka benta ban penya chakmat ya kan ka scheme assess ya kan ka RTA Tikai kita kino hikai ke bala thung ban penya chakmat ya kene ka adia kidai mangi kita kino hikai SSE te hendai mentapat ka state government kala sideline ya ini benta ibadi I jing mentoi ki bangi kum kino hikai SSE ngide ban yo jiska wei ngakwa ro ban hang ne ban ya thu pi ba pi ha ka por bangi pan ya ka permission ban penlong ya ka 2 days mass casual leave mo khatwei ba khat artip jong 9 October ha ka pratrik jong 9 October ni haka janmit jong pratrik jong 9 October ni yo ya ka chithi na state project director isar Ambrose Mala ibalong ro hojo por secretary jong ka education department ki ong ba ka government kam gran ya ka permission ba phinya chakmat ya ka jingi ki namar ba kani ka jingi ki jong phi pin ken ya ka provision ka badon hapo RTA ka bakren ha ka bai de par ka hok jong khna Tibi ka government hang ni kalale ngila banong kalale double standard. Mo ban khang la ingi ban mi chakmat ban raise ka voice jongi kiong ma pipen kenya ka hok jong khna. Tibalei haba POE hapok RTA ka don ka hok jong khna. Balai ka government kam YOE hapok RTA ka don ro ka hok ka bakren ka don ro ka provision ka bakren na manta ka hok jongi kino ka SSA. Balai ki le bom suit nyau ya kini ki section bat ki provision ki badon hapok RTA ki bakren na kamanta ka benefit jongi ki no hikai SSE bila da pikran ki we ki provision mo ki bangi kum ki no hikai ni debat pendem kumba la ki de ki program ki ba pair ki bangi haban pendem ha ki school ka government kala ong be kala patha be ngi by force ngi haban pendem ngi ro da ka jing ko ngo ya ka government ba da ka jing sngo khya ya ka ne ka kam ngi pendem ngi ko ngo ya ka balak pha da ka government Ti Henry hakabai dei pat ki benefits ki bangi ngi de banyo ka government ka ngi mi tho ya pi ki de ki bala appoint ka school managing committee which is ka long ba very irritating ni ka balong insult yang ki no hikai SSE nak ka daw ni dawa na ka government ban ni ongro ba la ka government kamla ban penulong ye kini ki artli ki jing dawa jing ma wala da ka siu makna ik tu lokro ngin ya wait chakmar ya ka jing ki but hakan ni ka mas rally ka bangin sepelong haka pratrik jok benai November hapo nong ba shilong ni khot ni wero iki wei pat ki ken hun ma ki ken ki wei pat ki seng no hikai SSE ki badon hapo ka jela Meghalaya Lakade ka all Meghalaya SSE School Teachers Association pakum juro ya ka all Garo Hills SSE School Teachers Association ba kinyawan shakmat ban yasnok tilang ban ai ka kti kamon kadiang na benta ka ne ka rally ka bangin sepelong hapo nong ba shilong ha ka pratrik aka khandai trik jong benai November